Trailblazers kabadai ka kenhun ka bajialam ya ki nong jungok kai pertai na keleng kiri ka pertai kiba wan syagane ka jela shen kan seng ya ka jaka ai jing hikai na ka benta ki samla bakin yolat ban pentebit yalade ban longkum ki tourist guide ki bala yo jing itu lane ki certified tourist guide. Kani ka kanhon kan saseng ya Kaduya Trailblazers Adventure and Training Academy hasorang kam. Menta kani ka kanhon kalawan baneshi menta haka Prime Megapreneur Expo 2024 kabalalong hanong ba Shillong. Ban pensuk ya kikmi kikpa haka bayadai bat kikam school. Ka kanhon kabala penmi ya ka ap kabala tip kum ka Prayag Edu. Kalau isimenta haga Prime Megapreneur Expo 2024 kabalalong hanong ba Shillong. Kalong kapasuk yakikmi kikpa jong kikna school ban penon kam yakini ka app. Hado menta kidang dan tang arteli ki school hanong ba Shillong kibala pentre kam yakini ka app kata tang haka St. Mary's Higher Secondary School bat ka St. Anthony's Higher Secondary School kibadan halaim kra. Kum shibenta ban kring ya kipait ba syaka tamasa maubena lani ka Monolith Festival. Ka Executive Committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council haka kendai tarik urumpang arajar arpsau. Kala pelait pait ba ya ka theme song bat kum juru ya ka media campaign vehicle haka ba lasaki lang daw ba pensngain NCM ubadai u Deputy Chief Executive Member jongka Council rengkat bat ki Executive Member. Kajing temu jongani ka media campaign vehicle kalong ban lek pensawa syaman laki dong bat kisnong kanang ban pentipaj ba ya ka tamasa ka ban salong ha ka arpulai bat arpsau tarik mentau benai ha Heritage Village Mauplang. Kinong yalam jongka New Trap Youth Council Rimuliang Circle kila kena bagi pulit ke jala Asam ki juyai pendik ya ki kali jongki pai khasi ki bawan na yau Asam bat ki judawa pisaru na ki kali da ka ba ai daw dokum ni bat dokum tai. U Presiden jongka seng usamla diat tarbor wanyang ulaya tu badang haka henriu tarik urumpang arajar arpusau ula saki dala ki jong ki khmat ya ki pulit Asam ki ba klempong uniform bat ki bala syok hau yang kila talasi ya ka kali bau syong bat habau u pene ki pulit Asam kila sei da ki tiar bat kila batru ya ka kali jong u da ka ba penon kam da ki riu pai ba ki bemdai ki khasi bat kthong hadien bau la persyang ban pet. Hadin baka jing alang ka penengkong kalau pulam namar bakalami ka jing bemia sungtu jungmun. U Director jonga Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences u Professor Dr. Nalin Mehta haka kendai tarik urumpang arajar arpusau ula khot yakren yakinong yalam jonga New Trap Youth Council halor kimat jing dawa jongki hapok ka jing yalam jong Presiden uba Roy Kupar Senrem. Uba Roy Kupar Senrem mulai itu bakidon kumbasau ni santeli ki mat jing dawa jong ka seng hakabau director ulah pediang badah ka joko por ulah ong baka seng kala kentu yau director ba udai ban buat renti ya ka bha thungkam kumbalamang da ka sarkar kemi. Ka kertong MP jong ka National People's Party ka Dr. Maisel Amperin Lindo haka pratarik urumpang arajar arpusau kala hiar syaki arteli ki constituency jonggarilom jaintia kata kan nartiang bat ke jawai constituency ban pen itu yalade bat ban pan ke jingkersan naga benta ka election syaka Lok Sabha ka ban salong shen ya ga Dr. Amperin lasan ran da uba sniap halang dhar uba de usumbut menteri ramba ka sarkar jella bat ka kong Santa Mary Shella ka badai ka MLA jongga Sutengah Saipung constituency uba Wailat Miki Shella uba de u MLA jongga Jawai u CEM jongga Jaintia Hills Autonomous District Council uba Tambor Shiwat u State Working President ke NPP uba Hamlet Sandoling nalor kiwei pat. Ka Khasi Students Union Lauba Border Area Circle haka kendai tarik urumpang arajar arpusau kalau dawa ya ketenat PWD Roads jongka sarkar jela ban maramat bat ban sinapan bahaya ke surok basyui isra haka sinong nong trai kenang bakan pensuk ya ki pait ba haka lek kawan bat haka rak garong.
Kinong yalam ka seng kila ya thu bana ka por sya ka por kila lek bani kendo ya ki bor halor ban pha maramot ya ka ne ka surok hnrei haduk menta ki bor badai pe kim shimla ngap satya ya ka jing o jing nam jong ka seng sangut ki brio kila yap bat palat shispa ngut ki pulit kila mansau ha ka jing ya snam ka pelaja ha ka wei ka shnong ha ka jella Uttarakhand hadien bagi bor ka sarkar kila pen pra ya ka wei ka madrasa bala syutai bean bat ya wei umos ha ban bholpura ki borsan shar district kila penjari da ka curfew hadien bagi pai ba kila wengding ya ka kali ya ka police station bat kawang da ki mau ya ki pulit kambon lagi bamansau ki de ki pulit ki bamanta ki dangdon hapdeng ka jingsha sumar ha hospital kat ba ki weipat ki de ki nong trei jong ka municipal board ki balayo jingbtha ban penpra ya ka madrasa bat ya mosque ka Bharatiya Janata Party OBC Morcha kila penlong da ka jingya khi ha ka jalla Maharashtra da ka bakno ba unong yalam ka seng Congress u Rahul Gandhi ulabu jingkeli klem nong rim ya ka OBC kas lani ka jaj jong menteri rang ba do u Narendra Modi haka Bharat Jodo Nyaya Yatra ka balalong ha Jharsuguda Western Odisha u Rahul Gandhi ula keno ba Modi u thok ye gi pai ba nong shong shnong jogari halor ka jaj ka jong u ula ong ba yaw Modi la kha ka long yeng ka badai na ka jaj teli ka badai ka general kas Wei nong wat RTI ula syak penyap haki beriu ki pemla satya ban itu durkmat hasurok kurun duat nandani kabahab ha hat kanan le tehsil. Yau ni nong wat RTI bala itu kerteng kum u Santosh Kadam ubadai u nong shong shnong jongka Sangli district la penyap da ki ronar hadien bakila rakbor yu. Ki pulit ki balayo ujor na ka kurim jong u kila wat bat lap ya ka met jong u hapok ka kali hasurok kurun duat nandani kani ki jingsha penyap jong kadam kalong hadin bola seimadan ya bungut ki nong yalam san pertai ya ki corporator ya ki civic officer lengba ka RTI ha ka baki pulit kila register ya ka ujor persyak ya ki ka sarkar pedeng ha ka singithok ding kalapan menapai ba ban penkup buram da ka khusnam Bharat Ratna ya laingut ki riu krau kari kata ya u PV Narasimha Rao u Chaudhry Shahan Singh bat u Dr. MS Swaminathan u PB Narasimha Rao ulalong menteri rang ba do jongkari nadu usnem khat khandai spa khandai phuwei hadu usnem khat khandai spa khandai punriu kat bau Charan Singh ulalong menteri rang ba do nadu unaitung khat khandai spa hinyo phukandai hadu ukala lengkot khat khandai spa prapo u Dr. MS Swaminathan udai ubala jutip kum ukpa jongka Green Revolution but udai ubala no sinyang shikat dai haga rep karyang but na kabenta ka bha kamiat jongki nong rep ka yeng darbar thawain Lok Sabha hakasngi palai kala menjur ya ka Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill 2024 but ya ka Constitution Scheduled Castes and Scheduled Tribes Order Amendment Bill 2024 ya ka ni ka bill ni ka ain ro la depan ai jing menjur ru da ka yeng darbar thawain Rajya Sabha Kajingtmu jongka Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill 2024 kalong ban penbek thamai ya ka Constitution Scheduled Tribes Order 1950 ban penbha shushu ya ka thup jongki Scheduled Tribe hakabaya dei bat ka jela Andhra Pradesh ban kentup ya ki jaj benreu Bondo Porja Khon Porja bat Konda Savaras hakathup Scheduled Tribe Katba ka jingterwa ya ka Constitution Scheduled Caste and Scheduled Tribe Orders Amendment Bill 2024 kalong ban penbek thamai ya ka Constitution Scheduled Caste Order 1950 but ya ka Constitution Scheduled Tribes Order 1950 ban penjanai ya ka thup Scheduled Caste but Scheduled Tribe haga jala Odisha Lengba kani ka jing penbek thamai Sautali ki jaj menriu bakentup ya ka jaj menriu Pori Bhuyan Chuktia Bhunjia Bondo bat Mankidia bat sa saufun riu tuli ki weipat ki bumsha kentup ha ka tup Scheduled Tribe namar ka jingya pher ki tien ka thali menta onsa punrung no ha ka tup Scheduled Tribe
Ka Rouse Avenue Court jong ganong ba Delhi ha ka singi thok ding kala ai jamin yaka kurim jong ulalu Prasad Yadav ka Rabri Devi bat yaki arngut ki khon kentai halor ka bamsap thiet jaka ka jing ai jamin jong ka Kashari yaka Rabri Devi bat ka khon kentai ka Misa Bharti kalong hadin bakila le hajir hakmat ka Kashari ban Syatian Bishar halor ka ni ka Jersi bamsap yakini ki arngut shikmi shikhon lakhot hajir da ka Kashari hadien bakala shimkhia halor ka jing pengat kendon da ka Enforcement Directorate ka jingwat benia ha Princeton University United States kadang penlong ya ka jingpuli ka benia ashpang ki suri ki ba im saudong ka Chernobyl ka jaka ka balaja ka jinglight ka RB nuclear lakumba laifusan snem menshwa khanang bandupla ban penmi ya ka dawai ka bala penkoj ya ka jingpang cancer kani ka kunhun ki nongwat bnia ka balalam khmat da ka Kara Love ka badai ka evolutionary biologist and ecotoxicologist ha Shane Campbell Statton's lab house nem arjar khatsau kala lecture Chernobyl ban shim nuksa ya ka snam jang ki suri ki ba im hadu menta klem dayo ya ka jingpang cancer ki kertong klem seng ki badon ka jingye dei ka bajan bat u Imran Khan u balong teng u menteri rang ba do barim jongari Pakistan u badang don hapdeng ka jing sya set along kila nang tam ha ka jing yo khur ya ki vote ka parti u Imran Khan kepala tip kum ka Pakistan Tehreek-e-Insaf kam shim la yo satia bani shimenta ha ka election nrei kala shu ajing kersian yaki kertong shimet u Omar Ayub Khan u balong u chief organizer jongga parti ulakam bagi kertong shimet bala ajing kersian da ka parti u Imran Khan kila bentau ya ka sarkar da ka jing job ka balong ar na ka lai benta ka jing don ki nongmi khmat hapo ka parliament kumba khat arngut ki brio gila do yara ka jong ka jing im but life kan dai ngut ki wei pat gila mansau ha ka jing thambor ka bakot hadu sanpu wais nem hagi kunhon king atiar ha ka singi tap vote ka balalong ha ka ri Pakistan kat kum ka inter service public relations layatho ba ka ni kala ja hagi benta jong ka Khyber Pakhtunkhwa bat ha Balochistan province kajing tap vote na kabanta ka general election jongari Pakistan kala kutno ha kasingi palay but kipai ba jongani gari kidang apmenta manuban yo thau ya ka sarkar ha gari Pakistan ka health ministry jongka Gaza kala keno baki sipai Israel kilabu jingma ya ka jing embryo ya kinong ai jing sumar ya kinong pang bad ya kipai ba ki balakla petwer ki bari tengen han Nazar Hospital kabadon hanong ba Khan Yunis unong akitin jaka ministry u Ashraf Al-Qidra ulaong baka Nasar Hospital kala kelalong ka sopdung hakmat ki sipai Israel namar bahakani ka hospital kidon kumalai spangut ki medical staff sauspa sanpongut ki brio ki bamansau bat sipo hajar ngut ki petwer ki barit ngen banlait na kinu ki jingsha tambor ha ki sipai Israel ka United Nations kalaong bakala pelait pisa $100 million banyarap yakari Congo kabalamat ya jing shlei kabala kata hadu kata yaki million ngut kinong shnong ka UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs hakasingi palay lengba u Emergency Relief Coordinator u Martin Griffiths kalapha ya ka Central Emergency Response Fund ban ajing yarap ya ki pai ba nong shnong hari Congo kito kilong kimat kublai